Karibat kajat penri Kat no jing ishur kay hakini kisi Wala jelay kang ki jing sniw Jing yale magenti man la kapor Ki jahaman ki jaka Ka jing su jing kren ka la nang pechay Kunden liu dak tang jing kuslar Kusamla Krisan kari Rong ka jing shan shan Amen ki jing sniu prati Nagikam bababat ka jing imriu bray Tuyay pen po siya kiway Halaga donut yaw try ban siya kiway ban long kashiti Swagi juong kanay kariti play Henry haba peto hagini kisi Ikong karitik suti kray Jing yale bordan bor kaba shurkay Lem dan shuka jing isnay Kan kabang sa pang kaba jelay Ang dan shuka jing shetting play Kusamla kisan gati Loka jing shay shay Ameng ki jisniu kati Dagi kang bababat ka jing imriu bray Tuyay pen po siya kiway Halaga donut yaw try ban siya kiway ban long kashiti Jisniu jong kani ka juka bani inventa Rabani pesaw dong uyagi jinja Kanang talong praba ima Kinik jingman kutay Pinulay kaya to shy Ya jinglong jingman jong kisi kadu Kajisniu tibom na ong shu Kusamla kisan kari Loka jing shay shay Ameng ki jisniu kati Dagi kang bababat ka jing imriu bray Tuyay pen po siya kiway Halaga donut yaw try ban siya kiway ban long kashiti Wat pinserim ring kat yaladi bat ka birthday Tuyay pen kalado na yaladikin Nagukom inkiriu birthday Hapeng kapateng benriu bakin riyang Niday balong ka jing shy Banten iya jing lang jing imba shida Ya kerteng uji subantla Kusamla kisan kari Loka jing shay shay Ameng ki jisniu kati Lagi kang bababat ka jing imriu bray Tuyay pen po siya kiway Halaga donut yaw try ban siya kiway ban long kashiti
Kule shibo ni ki para samla na po atli ki balang na kabalang blay ng ngunraw bar kabalang blay na po sementing lagi snga bi ki jingruai kalong jingker kuker pangi kun samla bro atli ki jingruai ya kran shapeng jongi ki kun samla kristan de blay na makar khuya pi ki kun samla na ya ruai nam takaboram ka jong blay de ha shaben yo sngo na katin ka jong blay ni ka por menta kar pa di ka worship team ni ba nam shisin ka music team shisin ka team song dekat bagi nang ruai ka team song tengah kerpat ki ba pat yo e ka ni ka paper kila ban rai ki ti na shuyen gi jaka shong gi jong pi kat ban rai ni ka jing rai team te sko bha gi pat yo ek ni ka paper pan i gi ti jong pi khna ma gi ban sam ha gi jaka shong gi jong pi Salamat yang ku bersimpah ku ingin jinglang lai away. Iba ube yupa na mchimpo Jinaye uji supres kulube Jia salamat yang ku bersimpah ku ingin jinglang lai away. Shana duai Ang ching hikay katin ube Yaine Rangshken Mabeng chikala ka birthday Nagmipa Mag-isam na Jingshukor di bawan Yaleyemi Emu Christmas kasi Jingit Iba ube yupa na mchimpo Jinaye uchi supres kulubei Jia salamat yang umesimpa ku Ingin jinglang lai away. Iba ube yupa na mchimpo Jinaye uchi supres kulubei Jia salamat yang umesimpa ku Ingin jinglang lai away. Sharai duai Ang jing hikay katin ube Yaine Rangshken Ang playing jingala ka birthday Nagbiba Isam la Jingshukor ni bawan Yaleyemi Ini mo Christmas kasi May kulat Mayu kulat Batwan bat sa sisi Banwa siya lalaki John Diba nasay ko Aslam ko ng ron Inyogin tinima mong chuko Mayu kulat Batwan bat sa sisi Banwa siya lalaki John Diba nasay ko Aslam ko ng ron Inyogin tinima mong chuko Lima libre Lima libre Shana duai Ang jing hikay katin ube Yaine Rangshken Apeng jingala ka birthday Shana duai Ang jing hikay katin ube Yaine Rangshken Apeng jingala
naglikha tukisakla Nagsyukod kibawan yale yagi Siya Duway ang siyang hikay katirube Gaine Rangshken a peng chingala ka birthday Nagdiba tukisang na Jingsyukod kibawan yale yagi Ine mong Christmas kasi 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 Yung iskama bila yo ekni ka paper baro hikti ki jongpi ti ka por menta khan na i pastor yaban shem ka por blang sa Tongin yung lang baro. Yaro you try. Yaro you try. Amen. Ai kublay ye kong wan sisya sang pliang. Yalam ya kene ka jing seng. Kublay sibon kong. Kalong ka jing yalam ka ba snow tonat. To blay nang kerku yapi. Ai kublay na kabenta i Reverend Japhet Sim balong President Jong ka jing seng samla kabalang blay. Kumjo i Evangelist Hilary Sanwar, ibalong Executive Secretary. Ay kublay ikinong kit kambaro jong ka jinga seng samla, kidokot baro jong ka Executive Committee, hoj kidon ki committee ki baper, ay kublay yapi baro aga kerteng ka jong try jong i Jesus Christ. Ay kublay yaki delegates baro, kibalaiwan na do menen, kibiyawan menta, ke step, balese kibandang wan, agane ke sengi. Siya gane ke jinga seng, kabalay puar jong ke jinga seng samla assembly, jong kabalang kublay. Di ay kublay, yaki pastor baro, kibayadon agane ke por, kibaay ya ke jing pensingan, penslur, yapi kum ke jinga seng samla. Na yu baga pastors fellowship ro kaya trailam banai kajing penslur banai mensim ya pi kum kajing seng samla na sngok men sibon na gabenta kata blain korku ya pi baro ki pastor ki evangelist baro ki long keme ki long pa ki balai wan hagane kajing seng to blay un korku ya pi baro Tengi ai kubleiru na kabenta ka jinga seng hangne Rangshken kabla kit kabla ba na kabenta ka ne ka jinga seng kabla krau kaban long ka jingkar ku nganget kala long lupa ka jingkar ku na do min mit o pi ki balai wan sya ka ne ka jinga seng bila yo ya ka jingkar ku lengba ka jing tresitom jong ka balang hangne Rangshken to blain kar ku ya pi baro ki para bangit ki badon hakane kabalang. Tenganom shim slem shu yakapor ngaingo yaw blay na kabenta ka jinga seng samla kabla perkat kabla penlek jingmot sapang ki ki jing hikai shong ten rai jong kabalang hoit nga snow banong kim day ki jing hikai shong ten rai jong kabalang ka jong blay Henry kilong ki jing hikai shong tan rai jong ka tin ka jong blay bakumta ka balang blay ka pendep ya kata ka benta ban pen priang ban yathu ya ki nongrim jong ka balang ka jong blay jong ka tin ka jong blay bat kene ka topic ha kene ka step ki samla bat ki jing hikai shong tan rai ka balang ka jinglong lai
away ublay. Yakani ka topic ka jinglong lai away ublay bon sin ngila yo snow. Nrei la singim kam yo snow ka jing yakren ka bakam jeliu Shapang kan ka topic ka jinglong lai away blay. Bon sin ngila shushim kumto kumoong kaktin paring mo take for granted. Ngi shushim kumto hanrei naingu yaw blay na kabenta ka jing isang samla. Kabla don ka jing perkat jeliu bakum ye kine ke ki jing shong ki jing hikai shong tanrai jong kaktin ka jong blay banyo kren banyak perkat hamba. Elaban chat hanga yakane kabenta bat ngaru ngalapdiang daga mensem jong kajing kamen ban ya don benta bat pi kum ki khon samla jong kabalang namar mapi ki samla jong kabalang ki badon menta ki long kalawe jong kabalang kabadon ki samla ki ba shirhem ki ba yaw blay Kiba trei na kabenta ka jingyat sa prang ka kam ka jong blay ringkat bat kilong kupa kilong kalaway ba pernay bat kan long ka jingkar ku ya ka balang aba mangi kum ki long kupa ha ka balang ngim don syo ha kene ka pertay namar kata ka long ka jing sisha ngim la bandon shirta ha kene ka pertay te dei mo pi ki khon samla ki ban peteng ya kata ka kam ka ba krau ka jong blay leng ba ka jing ya don ban ta jong pi ha ka balang te namar bala ong yanga ban ai ha ka paper te kumta karukom jonga ka long ba habang apuli ya ka paper nganum kren artat light no setang ki don ki benta ki ba juai kendiat ki clarification lani ki jing pensyai ten renga kwa bangan puli bek knang baki kentin baro ki bangalabu hagane ka paper ken nomlong ki ba sabe te kumta nga kerpat yang ilang baro bangin ya pek ya ka paper bangin nom ya pek sakmat lani syadin nrei tungin ya yai lang kadba gadang puli ya kane ka paper isamla bat ki jing hikai shong tan rai ka balang ka jing long lai away blay kalam parang long ka babha shibon ban tip bat snow tho ya ka jing long lai away blay hagaktin english lapendon kam daga kintin daga tin trinity kabalawan daga tin trinitas agaktin latin hagajing shisha kikintin lai haway blay kim don hagaktin blay henry kajing shisha pat jong lai haway blay lene truth of trinity ki pau hakibabon ki banta jong kaktin blay ya kabangin yakmi agane ka paper kabaning kong kajing sedang jong kajing yakren lene ka debate saphang lai haway blay Hagapor jong ka testament barim, ki Israel ki shumane bat kren bet yaw blay badon bor, uba ki khot kerteng Yahweh. Kajing sngaw kentang burom, lani reverence, but kajing sngaw kyo trembling. Ban pendon kam yak kerteng, kala penlong yak Israel, bahaba ki kren shaphang blay badon bor. Kim pendon kam dagaktin Yahweh, nrei ki pendon kam dagaktin Adonai, kabamut utrai. Utrai ubau blay jongi ulong way blay, Deuteronomy hinreu saw. Hapdeng ki Israel, kim judon kajing yakren chapang lai haway blay, nrei ki supendon kam bet yakakerteng Adonai, utrai. Wat laki Israel ki snow to kumneru, henrei ya kajing long lai haway blay, kapau haki babon ki jaka, haka testament barim,
bada ka testament ba tamairu. Ya kane ngin ya kami haga benta ka babot. Number 2, jong kane ka paper. Kajing ya kren debate kabajur kelas dang ban mi saphang kane kajing long lai hawai blay nado kaspa snem kabalai hadin ukris 3rd century AD but kalaya chado kaspa snem kabasau hagabau areas way na kinong yalam balang jong ka Alexandria ha Egypt ula ong bau blay long tang way baruk pa ulong blay bat tang mo uhi marway kani kading snolto jong areas kalong bau Jesu Chris ubau kon baru mensem ba ko kim don agata ka jilli jong lai haway blay but kim don benta bat ukpa barukpa halor jong kane ka jing snolto areas kalami ka jing Arianism ba tang ukpa hi marway ulong tang ma u marway blay but bau Jesus Christ but mun sem ko kim long blay kaladon ka jing snow shitom jingmot ka bakrao halor kane ka jing snow tho bakla chapang ka jing long lai ha way blay hakane ka spa snam nakadaw jong areas kikpa balang church fathers hagatagapor kibadon ya ka jingait baskem bau Jesu Christ ru ulong blay but bau men semba khoi ru ulong blay kila perkhat kumno ban penbej ya kane ka jingait bakla balay lam daw areas kalalong ha ka snem lai spa arpusan hadin ukris bau patsha Constantine jong ka hima Rome ula khot ya ka jingyalang hanaisia naga benta ka jingya kren ya kane ka jingay bakla balapan priang daw areas wa Athanasius ubalong uway na kikpa balang bakampau kmat ha jingyalang hanaisia ula lam kmat ban penmi ya ka jingya kut lang bau kpa u Jesu Christ badu man sem bako kilong way ublay lapan skem ya kata ka jingya kut lang jongki da kabaki lapan mi da ka jing tho balatip kum ka naisin kurit te pila ban puli khamba shushu naga kot jongu F.G. Smith what the Bible teaches uneu F.G. Smith ulong way ki pastor barangba jong ka balang blay ki snem ki post snem ki bamanshwa long uba snow kia ula tho shibon kini ki jing hikai shong tan rai na ka tin ka jong blay te la da pidon ka lat pila ban wat ya ka ne ka kot jong pastor F.G. Smith jong ka balang blay America to next paragraph ya ka naisin Crete lanang penjanai haka Council of Chalcedon haka por bansa kutno kaspa snem kabasaw hapo ka jingyalam ki kpa balang u Basil ka Caesarea u Gregory ka Nisa baru Gregory ka Nazianzus bar yakine ki laingot laju tip kum kita ki Cappadocian fathers lapdiang ya ka jinglong lai haway blay da ki balang Catholic balang Orthodox bat ki balang Protestant kabalang ublay ru kaladon hakane ka kanhun jong ki balapdiang ya kane ka jinglong lai haway blay hakis pa snem hadin ka jing tho shapang ka jinglong lai haway blay kalong kumne harum nginget haway blay ukpa badon bor nong tau ya ka beneng bat ka kendo bat ya baro kiba ngila ban yoi bat bomla ban yoi nginget how way utrai Jesus Christ kon bamarway jong blay balakha bom jukut na ukpa ublay na ublay kajing shai na kajing shai ublay bashisha na ublay bashisha balakha
balatau ubalong shitali barukpa lengba jong u latau yaki ke baro banaka benta jongi ki breu bat ka jingpenim jongi ulawan hier nabneng dakapor umensem bakhoy lakha yu nakameri katesoti barulalong breu nagabenta jongi ula sha sa narpna apo Pontius Pilat ula sha shitom ula yap balatep yu haga sngi kabalai ula mipat ban pendep yaki jingtho bakhoy la keu no sabneng badula shong haga kti kamonukpa un sawan pat haga burom ban bishar yaki ba im bat ki ba yap bat kahima jongu kanom don jingkotcho nginget hauman sembo khot utrai ubaai ka jingim uba wan na ukpa ba na ukon lamane bat pendon burom yo rengkat badu ukpa bar ukon teka tu harum kadai ka English version namar ngam shim la yo setiaban yo kalat ban yo yaka Khasi version bala penkala Khasi tengah la super syang ban penkala Khasi te pila ban compare yaka tu ke English version kabala bu hang tu harum te yaka ni ka Nicene Creed na la yo ban kmi na ka New Encyclopedia Britannica ka volume 8 te pi ki badon ya kine ki kot kine ki Britannica pila ban kwicho ki don shushu ki jing tho ki badai shapang kane ka council but kane ka jing ya kendo jong kine ki church fathers tongan ya poi ka page ka basan aka spa snem ka bakat lai lanang pen scam shushu ya ka jing long lai hawai blay haga bala penmiru yaka Apostles Creed kabaya srim yaka Nicene Creed hakaba ki balang Catholic balang Anglican balang Protestant kila pediang yaka Apostles Creed hakane ka Apostles Creed lapan pau yaka jinglong lai how way blay kata ublay kupa ublay kon baru ublay man sembako kim long laka jong Nrei kilong way ublay. Te katuro pila banpay Apostles' Creed na ka New Encyclopedia Britannica Volume 1. Nalor kane hagas pa snem kabakat nyo hapdeng kadnriyo sa pulay hado kadnriyo san pulay ka English Parliament kalatung ya ka Westminster Assembly of Divines kabakantok ya ki pastor ki theologian ki reu pajba ba kampaw kmat lane ki leading layman ban pentmai ya ka jingay bat ka jing shakri blay faith and liturgy ha ka Church of England kane ka Westminster Assembly kala penmi ya ka jing tho jong ka jing lang balakot ka Westminster Confession hakane ka jing yakut lang o hakaway na ki benta jong kane ka Westminster Confession lapan pau ya ka jing long lai haway blay kumba lapan pau ru haka Nicene Creed bada ka Apostles Creed balakren haning te gani pila ban petru na kato ka website ka ba ngalabo ang to tatungin niya pet sa kabenta ka baar ka jinglong lai haway blay ka don kanong rim nagaktian blay haka jingwat jongi ya ka jing shisha jong ka jinglong lai haway blay kalong ka badon kam bangin pensyong nong rim nagaktian blay ka jingwat jing shai na ki wei ki jing tho jong ki wei pat kinong tho kristan bat tibit bat badon burom ru kalong hi ka badon kam knang bangila ban yo jing shai kam bah shushu henrei kanong rim ka babha bat ka bas kem tam kadai ban long halor ka jing shisha jong ka tien blay hag hashwa bo Jesus Christ on wan na beneng
Shagani ka perthei ka jing duai jong ki Israel ka long bet shau blei pa ba don bor baro. Udibit ula duai long balakar khu yame atrai ublei jong Israel pa jongi jiunom jiunom. Hakaway pat ka jing duai udibit ula duai atrai mela yit mela ito yanga. Wat lau debit upendon kam tang ya ka kentien trai lane Adonai ha ka jing duai jong u ka dehi shau blei baton bor Yahweh. Solomon ru ha ka jing penkentang ya ka temple ha Jerusalem ula duai da ka baong atrai ublei ki Israel om don ublei bakat mame abneng lane aga kendo. Wala ka jing duai ki Israel ka por jong ka testament barim ka long bet shau blei badon bor. Nrei ka jing shisha jong lai haway ublei lane truth of Trinity ka bangibo ka tien paring ka pau aga testament barim. Haka ba menang kong ya ka perthei bat ya kiai kiai baro la thau da ka jing kren ka tin jong blei bat om shim la thau satya da kikti. Haka ni ka por bala thau ya ka perthei bat kiai kiai baro la don lang ublei ukpa ublei khon bat ublei boman sem ba khu pila ban kmi ya gitu ki reference. Nang ta shwa ban thau yo breu baneng kong haka kper eden. Ublei ukpa ulaong. Dongin ya thau yo breu haka dur jongi kat ba kum ka jing srim jongi hi. Genesis kalanong baneng kong. Kaktien ngin kakit jingmut baka don ka jinglong lai how way blay. Ngin shemru haka sam shispa shipo kadakot ka baneng nengkong udebit ulaong utrai ulaong hau trai jonga tu shong hakakti kamon jonga kikentin utrai hangne kikdeu yau bleu kupa bat kikentin utrai jonga pat kiteu yau Jesu Christ uban sawan da kispa snem hadin jong debit kani kalong gajing persat mensem bakho yau debit baun kren kumne ye kiai shaphang Jesu Christ. Hang ning yo I kajing long lai hawe blay. Haga bauman sem bakho ukren shaphang blay ukpa barupan pau yau Jesu Christ how David. Nang tang yo iru haka sam shispalay pukanda inyo. Bau David uloong shano ngan lek lane shano ngan perri nauman sem jong me. Kini kilong katu kane ki banta na kaktin ublay ha ka kitab barim ki bakren shaphang kajing long lai haway blay shwa bau Jesu Christ unwan shagane ka pertay. Ha ka kitab batamay kidon ki banta ki basyay baha ki bapani ya kajing long lai haway blay. Kabaning kong ni Shem hagajing penbaptis yau Jesu Christ dau Yohanes nong penbaptis hagawa Jordan. Jesu te onda la penbaptis yau ulakiu no kumne na ka Hakmi ru la ple ye ki beneng yau badula yo I yau man sem ba khoj ublay yau man sem ublay bauda her kum kaparo bauda wan shong ru hau hakmiru kaktin na kibneng kada ong uneu long kon jonga uba hau banga sngau ba matayos lailanong hang ning yo ya ka jing pan pau yau blay ukpa uba kren yau blay ukon Jesu Christ bar uba ukpa bar yau men sem bakoj uba wan her hau Jesu Christ kabaar kajing penpau ya kajing long lai haway blay kalong akapor bau Jesu un sa kiu no shabneng
hakaba ula hukum yaki senran jong u bahaba ki penlong senran penbaptis yaki kinle yakata haga kerteng jong pa ukhon baru mensem ukhon kabalai ngisem haga jing penkut upol yaka shithi baar jong u shaki koren kajing ay Jesu Christ ubautrai kajing ublay bagajing yaslok umensem ukhon yak kane laju pendan kam daki balang kristan shiteluk kapertai kum ka jingduai kerku penwai lane ka benediction ka jeseng kristan ka pen pauru ya ka jinglong ublay lai away ublay kabalai ka jing batai shapang ka jinglong lai away ublay ka jinglong lai away ublay ha ka jingat kristan basisha kamut satya badon laingut kiblay lane kata kabaki ong polytheistic Henry kalong bet lai haway blay monotheistic theistic kabamot tang way blay but une ublay upan pau yalade haki lai banta ukpa ukhon baru mensem ukhon ublay jong ka Bible ubangi syakri umlong ublay ubasule don bor tang marwe Henry uyat lang baro laingut kum uway ublay. Kajinglong ublay kalong barabor banhikai yaki banget jong u bandon kajing lang cooperation bar ya kajinglong kaway unity haki kay baro kibabaha. Ila dep pule Genesis iway arpun reu bau blay loong tong inyat hau yo breu hagadur jongi kane kapan pau ya kajing long shitali ba don setia kajingle don bor marway dictatorship lane domination kani kajingya trailang baka jingya tli lang kajingya long shitali kalong kajinglong bakan jablay try jisu hi daladew lapan pau yakane hakajing yalong kawe hakabolaong mga batu tau kupa ngiyalong shitali Ujisu la kerenru hakita ki jiu ki balaya tmu balan temau yu namar baki ong bau jisu keren ben blay ulo ong bapin yo tip bat bapin yo ngai bau tau kupa hanga bat ngaru hau Yohanes sipo hang ne ru ngiyo i yakadur bakanja blay kabaya trei lang hapadeng kupa Jesu Christ ubau kon baru mensem bakut. Kumbalapen i haneng na kaktino blay haka testament barim barbatmai don way blay barune blay utrei kam haki lai benta one God in three functions. Kabaning kong ublay ukpa ulapa ya ukon bamarwe jong u syakane kapertai. Kabaar Jesu Christ ukon balapa da ukpa ula aiti yala de ban yap alor kadeng pna ban seu kuna naga benta ki pop jong ki breu hakane ka pertai kabalai uman sem ba kho balapa da ukpa uhikai baru penkan mau ki bau Jesu Christ ula pendap shwa ba un keuno shabneng nagane ka pertai dengan la subuh ang tu ya kadur tang bansyo sa jengkan mau way blay aki lai banta ukupa ukon baru mense makot nalor kitay bala kadaw haneng sapang ki jing tray la ne ki functions hapdeng ukupa ukon baru mense makot ngiyo iru ya ka jing ya burom markeliang bat ki jing ya tray lang hapdeng jongki kaktin ublay kayat ho baday tang ublay ukpa ubatang mauhi utip ya kasngi bakado jong kajing panway no ya kane kapertay kaktin ublay kayat ho
Henry chapangkata kasngi bat kapor ru don batip ki angel wat ki angel ki bahabneng lomne ukon Henry tangukpa kini kilong ki kintin ki bau Jisu hi ulakren wong tangukpa utip ki angel wat ki angel kimtip mangaru ngamtip dei tangukpa hangne niyo yakata ka jingya burom markeliang bau Jisu Kris hi kwa banyatu klar yakata ka bor jong ka jing penwai no yaka pertei namar uburom yalau kpa bad u eno yakata ka bor jong ka jing penwai no yaka pertei hakikti jong kpa hi Paul ulapan mau yakane ka jing long rit humility u Jisu Kris haki parabangit kaba kabalang ha Filipi bat uloong ubah kabamut Yesus Kris ubah haba ulalong hakadur ublay shimla nyo ya kaban bat ban long marengkat baru blay nrei ulapan suda yalade ngipuli hakaktian ublay bau pa ru uburom yau kon uba ula aiti ubala aiti yala ka jing ban syaya palor ka ding pna naga benta ki pop ki breu Jesu Kris ula eno ya ka jing sok hapneng bon sya sitom lem bat ki benreu ha ka pertai kumta ublei ukpa ula ai ya ka bor bau Jesu Kris long unong bisar jong ka pertai adin balapan wai no yaka Yohanes akalenong kabasan dekot baar puar ula bu jingkan mau ya ka jingkren u Jesu kumne namaru kupa bisar yanoru nrei ula ai ya ka jing bisar hau kon upolru upenkan mau haka shiti jong u haki parabanget harum ya ka jing bisar haka sngi ka bakado bala aiti dau blei pa hau kon jong u Jesu Christ. Haka ktienu blei ngiyo ya ka jing ya burom markeliang yau mensem ba khoi ru baru Jesu lapan pau ya ka bor mensem ba khoi da ka bau loong baru unoru uban keren ben yau khonu breu takamut yau Jesu ya uta la ban map nrei yau noru ban keren ben yau mensem yau on map hakane ka pertei lomne hagata ka bansawan ni syamru bau Jesu ula pentengen ya kisenran jong baru loong ngaru ngan duai yau kupa te un ai happy yau weipat unong pentengen un yo yai sa lembat pi ala karta yau mensem ka jing shisha keng Jesu laong ru syapang mensem bakoi te andala wan mau tagamut mensem bakoi un penkendu ya ka perthei syapang ka pop bachapang ka hok bachapang ka jing bishar Yohanes kanrio mensem bakoi ru ulawan kumbau Jesu ula kular teng yo i hangne ya ka jing ya treilang ublei ukpa ublei ukon ublei umensem bakoi ka jing ya nyokor wei yo wei pat baka long ka jing hikai ka bakrau na ka benta jongi tongen ya poi sa ka benta ka basaw ki jing ker khu bang yo na ka jing long lai ha wei blei ki jing ker khu ki bang yo na ka jing long lai ha wei blei ki long ki badon kam shibon bat ki bang yemla bandu hakane haka jing mane bat ka jing shakri jongi yau blei ubashisha ngakwa ban ai nuksa katto kane kabaneng kong ujisu ulaong hidalade nga ubalong katakalenti baga jing shisha bat ka jing emde omdon ubawan haukpa henrei tangdanga ladang yem pediang yau Jesu Kris kumukon jong kumublay ngin la ban lek shauk pa shabneng
namar ka lenti shauk pa shabening kalong tang leng ba Jesus Christ. Baar Jesus Christ ulaong ru ki ru kat ba phin pan nau tau pa ha ka kerteng jonga un ai happy tang ye ki jing pan ki ba dei hok reng kat ba ka jing im ka ba hok ngim la ban yo ya kabangipan habangipan bet no pa lomda ngipan ha ka kerteng u Jesus Christ kane kalong ka jingkar khu bangiyo la deng nget pau Jesus Christ ulong BLEI kalong ka jingkar khu na ka benta jongi habangi nget pau man sem ba khu ulong BLEI but na ka benta u ne man sem ba khu ubalong uway na kilay ha way BLEI Jesus Christ ulaong rei utau nong pentingen man sem ba khu yaw bau try ukpa un pa haka kerteng jonga taken un hikai ya pi ya ke baro bar un penkan mau ya pi ya ke baro kiba ngala ong hapi Jesus Christ la ong ru uman semba khoj un hikai ya pi haka takapor ya ka ka ba pi dei banong kini kilong shisha ki jingker khu ki bangi yo habang inget ba man se mo ko ulong lai how way play pasaw alanti jong ka jing panim lane kata ka bangi bu ka tin parang plan of salvation ka trei kam tang haba ka jinglong lai how way play ka trei kam ha ka jing im ibawat ya kata ka jing panim along namar bau BLEI ukpa ula kata ikapertei kat bau la ai tino yala ukon bala kamar wei. Bakalong kalat jong ka jing penem. Kalong ru namar ka jing ko ngo Jesus Christ ukon ya ukpa. Bat bau la ai tino yala de na kabenta jonga ong upol aga siti ki Galatia lanong kabahar. Nalor nang ta nalor kini kijing le pa koridor jong pa baru kon baru man sema ko ni don man sema ko ru uya don benta tongan pule biang ni kato nalor nangta alor kini kijing le pa koridor jong pa baru kon uman sema ko ru uya don benta lang bat u la shon sharp seal ya pi da man sembo ko ka jingkular ka bomut ki jingkular ki jong BLEI pa bat ka jingle jong u Jesus Christ u bolong khon ka jing panem ka bo ai la sil ya kata da man sembo ko ka jing to ka bo Paul la to saki parabangai ha Ephesus takamot hang ne ngi yo I ka jing ya trailang jong kine ki lai away to ka basan sakaway ka jingkar khu ka bangi yo ki khon ki jong BLEI kham tam abangi long ki nong trei lem ha ka kam ka jong trai kalong ba ka jinglong lai ha way BLEI ka hikai yangi ya ka jing ya burom mark liang mutual respect ka jinglong ka way unity ba ka jing ya trei lang cooperation pedeng ki nong trei baro jong ka kam ka jong BLEI kane ka long ka jinglong ka jong BLEI bat ka walam ya ka jing ya chaprang ka kam u BLEI ki parabangai ki yo man sem bat ki kemen baha haba ki yo ya ki nong tre ka balang ba ki don ya ka jinglong ba koridor bala yo na ka jinglong lai ha way BLEI haba mangi kum ki nong tre ka kam jong BLEI ni don ya ki ne ki jinglong ba koridor u BLEI lai ha way BLEI ilong ki nong tre ba don bor bat ki balong ka jingkar khu ya ki parabangai bat ki way ki man sem ki ba koridor ka jing pen kut ya ka ka ba la tho haneng mga kumunong tho sapang kane ka jinglong lai ha way BLEI ngam tip la kinong snap ya ka jing pule ya kane ka jing tho
kila snow thu janai ne em ya kabala tho haka jing shisha kalong ka ba ban snow thu da ka kli main kalong ka ba kham suk ban snow thu da ka man sem namar haba mun sem bo ko upan shai don ka ba ban snow thu nan pen kut ya ka ne ka jing tho da ka banga shim ka liang la ne nga kot da ka jing ong jong linsel but wood bridge hakaba kila ong. He who would try to understand the Trinity fully will lose his mind, but he who would deny the Trinity will lose his soul. Te ladang ibu akaktian pareng kalong bauta bo persang ban snow ya ka jinglong lai ha wei blei daka khle te ula ban do no ya kata ka jingmot do no ya kata ka jing snow ka jong hanrei uta uban len no ya kata ka jinglong lai ha wei blei undo ya la ka jong ka men sim kala ka long ka jing ong jong Alban Douglas ha ka jing hikai jong ya kini ki Bible lessons ki ba ong 100 Bible lessons te to blei lai ha wei un kar khu ya phi baro amen te atarai ka por ka dang don mo kadwei siteng te la da don kino ki jingkali ngam da dei wanang ban jubab ye ki jingkali te hangni ki don kini ki pastor ki babon ki lalong ki pastor ki ba khamrang ba ki pastor ki ba tibit bat ki pastor ki ba ya ka kam ka jong blei ki ba ya ka kam ka jong blei bat ki ba ban share ya kita ki jing hi kai song tan rai jong ka tien ka jong blai ta ya don hang ne ngin yo ban ya kran lang a kan yo por o la da don kino ki jing kali ngala banom juba manga la da don ma phi ki ba kali ba kwa ba ki wei kin ya song tho lang phila ban juba ma phi ru ya ka ta ka jing kali jong phi la ne ngala ban khot ru ya kino ki pastor hang ne ki ba don mau van ye juba kita ki jingkali to lada ki don ki jingkali imat la ya shai lut mo te ton song swangan IT hay kong wan si sha mo to in sim ya kani ko por ko manta to blei un kur ko Tu boleh siwan pastor lam taka jihika ba ni ka paper ka ba pila ai ni ka step komentar ti kon bala ong i pastor la dadan mano ba kwa ban kli jingkili ti la nam dan sho ngin ya ban perwai na iging shakri jangi ni ka step ka ba menta la dam dan sho dengan sobha ban kerpat ni ki para bang jangi ni ka balang dan kanu nu ka jing pemda ni ka jing pentip ni ka step menta hani ka tang kerpat ni ka office jang ka jing seng samla ki ya ban ai ka jing pentip dan mano ba kwa ban kli jingkili kila ban ong Kemudian kong hari ka step kumanta ni penpau ke jing songu ya BLEI ya ke jonol kat ke jongu nam ta jongi baro ke bunyo bani syakuri you try dan kaliang jongi ka sang samlang ni priang subha ya fi ki prawengen ki pastor ki evangelist bidang sabai fi baro ki glikit ki longkme ki longpa ki hep ki baret ki dalang hang ni kanung isngai ya ke jonol kat ke jong pi to BLEI jong jing suk undio ban kur khu ya pi wala long rikat api wala pi ke jingkot ke jingkha unyarap dai bor khamtang mun yo mat sibun ke jigar khu
hak ni sang youth assembly ke balong kosang du belen kesengi te kindiat ngidon ke jibentep naga balang kitu ki prabangan ki bidang syuan ki delikit ki bidang syuan menta ni sungobha bang ikerpat yapi ba pen sungobha malek ban register yalade hangte po jaka kabangi labu nagaliang jong ngabalang klang manginyo propi ki prabangan hakaying jong ki prabangan man IP ya ka jakathia kumju ya ka jingbam ka jinot kam ka jong pi te na ka mata ki toilet karpat ya pi ki prabangan basobha bangin ya pet ba ki san ki bangi labu ya ki kinthei ba ki sinrang ki dei sini sekaliang kabayang manga ba ki kinthei ki dei situ ini pet ba bat ngin dia let jaka ka bangi laptha na kaliang jong balang bat ladang khap nge hang deru ngilapun kre pi hang tei po ka temporary let hang tei po jaka register sobha nyelet hang tei ru tena ka menta kitu ki kwayar ki ba ruai menta na kaliang jong balang ngilapun kre pi ka bam hayeng jong ki prabangen te hadim lawai di jeseng sobha bani ap hapo ba jong ni palau sedon ki prabangen man salami pi sayeng jong ki prabangen ban ai ki jingbam lam ta jong pi senak menta ka parking part jong ki delicate ki bawan hakani ka sengi momenta habang ipet ni kala khap nge ka surok nomor ba lalong double parking tengi kerpat ya fi barok ki delicate ki bawara kali te panwai ka ni jiseng na kaliang jong kabalang lapan kre ka parking nam ta jong pi te ki sodon ki volunteer ki ban sailam kenama ka bentut boy ka ni surok ba tengah kerpat ya fi ba sobha ba pen lawai ni jeseng mapinyawan hapo kikali na kaliang jong ki volunteer kin sayo banyalam yapi syaka jaka kabadi wan yang tang kendiat hang ni kadon tang tehwa ka jaka parking ke bila pun kre nam ta jong pi ki dilikit te ka jingker pat ru kalong nam ta jong pi ki dilikit ba haka jaka ka ba ngi na kaliang jong sing samlang labu na kaliang jong ka registration gila ayapi ki kerteng ni ki ying ba pinlet ban sa ban bam tingi banjur bahaya kan ni nomor ba kanum long boy kanum don ketaka jingklumar ki prabangai herai nomor ki prabangai lakam katangut ni pha be katangut tere la phi phlik tampat kalau jingklumar yaki tingi kerpat ya phi ba phinlek be jaka jaka ka ba nakaliang jongki samla ki ba ai ya phi ka jaka phinlek be hangta le wan om phin ya jit prolok ni phin ya jit yeng te khanang makan pensuk yangi le be kumta kumangila putha la don ru ki delicate ki bawan menen la ya kerteng jong ki yeng makin lek henrai ki kem lek yang ta bal don ru ba ngimpat pha kaliang jong ki samla hari yeng jong ki breu la poi te kum kata long nyem so tonat rengi kwa ba ngene trelang kelaman pensuk yangi kabalang te ka jingker pa sa si sien pan